Hak all party meeting ka belalong hapadeng ki MDC ka arpa bat PDF kila kan tho tinge ya ka jingle kuman ka sarkar ya ka jing ai jing mut jong ka KHDC halor ka jing pun bai thama ya ka 6 schedule kumpala batha da tanat kampo yen ka sarkar padeng uba PNCM CM ka KHDC habakran ba ki lat thai khubor ulai thu ba ki EC jong ka KHDC kan sapha da ka jing tho sha ka sarkar halor ka ne ka jingle kuman ka sarkar jala khamtam ba ga ne ka jing pun bai thama ka kharnet jong ka 6 schedule kala poi artat ha ka final draft ni ka jingpen bet ka bakhat do shwa ba ka yeng dorbar thawan jong ka ri kan minjori ya ka ni ka jingpen bet mai ulai thu ba ka ni ka jingalang manta ka sngi kala shim ya karai banlum ya baro ki CM jong ki autonomous district council jong ka ni ka than chate lamingi panai akren hau Rajnath Singh menteri ka tanat kampo yeng kari India ken thup ru ya Kiran Rijiju menteri khana ka tanat kampo yeng halor ka bha pisan na ka sarkar padeng lemba ka 14 finance commission ka jide bat ka draft proposed amendment jonka Ministry of Home Affairs kai ke bangi khamsung lungo kolomba hadu menta nyimpat yo kanu ga communication naga state government aga ji dei kijing ai jingmut naga liang jongka state government andai naga liang jongi ngilanang ya pren ba ngin pen khaya biang sisim nalor ka bangla pha man shwa minang pen khaya biang sa kawai ka propose amendment ka bangin pha asya ka state government leng baga DCA department bar kumjuru bagan convince ya ka ji kan ulang jong ki CM jong ki district council north east banya pelujing mot halal ka ji dei ba kanika propose amendment draft proposal amendment jong ka Ministry of Home Affairs nila ajimut ru baki MDC ki bakwa man ajimut halor ka proposal amendment kin pen poi changa CM shwa ka absentrik jong ni ubnai kenang ba ngiyo ban ya discuss lang ha gaji kun ulang baki CM ka ban salong shen but kadon ko jing thmu ba lada ngiyo ga jing menjulang jong ki CM cannot is barok away ngin penbait ke delegation ban yakandu yau minister jongka home Ministry of Home Affairs la kadolong Minister of State but you cabinet minister union minister kenang bangi yo ban pensngau ye ki gi jing ajing mut nagaliang ki district council ha ka north east ha ji de ba kanika propose draft amendment nilayo ban ekran bu gi de bat ka jing bom allocate ha ka naga 14 finance ha ji de bat ka scheme na ka benta ka district council ukaneru nilayo ye pot ba ni ye kandu ha ji kandu lang bat CM ka north east ini discuss lawan ke issue baga central government kan allocate na kanu ka fund ha ji de bat ki district council ha north east ka jongi kita kilong gijinya mbek jungi akan kaya di kendu jongka all party MDC meetings kawai ngi supa ban penpau da kaliang jongka district council ji kendu jongki MDC ki penpau ka ji sudiau pendiam ha ji sisa nabu ka initial stage hadin ba ka Ministry of Home Affairs kala pentip bakan don ka propose kan don ka amendment ya kasik sidil nabu usnem arajar hotline dan makla nagleng jungi hajing sisang la dat ho sya state government lang bagi CA ban include hagi ya jing ajing mut jungi haga proposal jung state government andai ka bagi susi kolong ba hadu mentang nyimpat yo kanu ka communication jung state government la ya jing ajing mut jungi la kenthop ne haga jing de bat kijing ajing mut jong state government syaka Ministry of Home Affairs haruk mentaru ngisiyo jing tip nimyo official communication ngisiyo jing tip ba ka Ministry of Home Affairs kala pentip syaka state government haji de ba ka final draft haga jing sisya kat fum ka praktis ke bejule berkata ka DCA department lami ka state government kala diban panjing mut naga district council kisgong kumno haji de ba ka
final draft proposed amendment. Hai hadu mentaruh ngimpat yo jingtip. Kani nak leh jogi ngi sokhia kan dia. Bah ka jing sisya kila dei ban kari along. Ya ka jing snow jungiru. Nomor ki perlu ngathangi tip ha. Ka district council kidon ki it ki hima. Kidon ki elaka. Kidon ki right. Kidon ki dorbar shno. Lada miu ban kan thop ye gini. Haka jingnya dei bak amendment juga siksidil. Ngasngu ba nila penduk entam no iki dustur ki chongi. Bar kan dia kan ma ban long. Ban kata orang isnu khia kan dia. Jing sisya ka state government kala di ban simbu. Iki jing ajing mot chongi. Kala di ban dondu ajing sisya ka interaction. Bat ni swa ban tha ka propose amendment sya ka Ministry of Home Affairs. Nyimtip hadu menta laga state government kala pha ne ham ya ka proposal ka jongki. Re jing sisya la ki pharu. Kila di ban communicate syangi. Begini gini ajing mut nak lega state government. Bagi ajing mut jong fila incorporate haka propose jong state government. Nga ikan ikan yalam bakla sibon. Bakar nganda kajing snowdiaw. Mdei tanga district council. Kajing snowdiaw jong kisim jong girang basnong, kitorbar hima, kitorbar shnong berkiwi kiwi. Terang mas ngo bana kaleng jongi kajing kedut jong all party MDC. Nga sieme garai ba in krab yang in pa sya state government part ini kan do iki siam hadot is berapa jo district council bala ada ini mau ini daga delegation do ini daga delegation sya Delhi bani kan do la kalong yau home minister ni minister of state jongka home bakum juro bani kran but ka finance ministry hajing dei but ka jingbom baha pisah na ka benta jungi ki district council